Ïa ki spah ngut ki paidbah ba bun balang kiba la wan na kylleng ki shnong bad ki thaiñ ban ïaid rally sawdong ka nongbah Shillong ban pyrshah ïa ka sorkar jylla halor ka jingshah pynbor ban ai ïa ka tika baroh ruh ban phah deng ïa ki mask ha kum kine ka por ba don u khñiang jingpang. Ïa kane ka rally la pynlong da ka Awaken Indian Movement Meghalaya Unit mynta ka 22 tarik u Kyllalyngkot 2022 kaba la sdang na Motphran. Ïa kane ka rally la ïalam da u President u Bah Banshai Marbaniang. Kumta ki paidbah ki la pyrshah ïa ka sorkar ban khang dam bad ban pynjari ïa ki kyndon pyrkhing ba la buh. Shuh shuh ka im ka la dawa bad pynsngew na ka sorkar jylla ba kam dei ban pynbor ïa ka jingshim ïa ka tika, hynrei ka dei ban ai ïa ka jingim ba laitluid jong ki paidbah. Ki baroh khoit, ka jingwan jong phi ka long ka sakhi na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ka jingwan jong phi ka long ka jinglaitluid na ka bynta jong kiba shong kiba sah ha la ka jong ka jylla. Bad khamtam hi ruh ka jingdon lang ka jong ngi baroh iwei pa iwei kan long ka lynti na ka bynta ban wanrah ïa ka lawei kaba shngaiñ. Dei na kata ka daw kein ba ko ki nongïalam sorkar, khamtam ngi hap ban kren ïa kaba na ka liang jong ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya, na ka por sha ka por ngi la ju ïoh ïa i pyrta ba ki paidbah hi kiba jied, ba ki paidbah hi kiba pynpaw, ba ki paidbah hi kiba don ïa ka bor jong ka sorkar hi baroh kawei. Namar ka sorkar ka dei ka jong u paidbah, ïa u paidbah, bad na ka bynta u paidbah. Hynrei ma nga bad ma phi baroh hi ngi lah ban shah jied hi ha u paidbah shisien ka sngi ba ngin long kita ki nongsynshar paidbah ba ngin rung hangtei hapoh Secretariat. Kane ruh ka dei ka assembly, ka assembly ïa kaba ki MLA ki jong ngi ki ju pyndonkam. Hynrei ngim tip aïu ki pyndonkam. Hynrei kaei kaba nga kwah ban kren shai ha kane ka por, dang mynnin ka sngi, dang mynnin ka sngi, na ka liang jong ka Awaken India Movement, ha ka por ba iwei i MLA, i Rangbah Adelbert Nongrum, i dei i MLA jong ka 17 North Shillong Constituency, i pynlong ïa ka demonstration hangtei hapoh Malki, hangtei hapoh madan Malki, na ka bynta ban ïeng ïada ïa ki khun samla khamtam jong ka jylla Meghalaya hi baroh kawei, khamtam haba ngi phai sha la ki jong ki paidbynriew jong u Khynriam u Pnar, u Bhoi u War, u Lyngngam u Maram, baroh khoit ngi sah ha ka umdum haba ngi phai ha kaba dei ba ki lad wat kam jam ha ka jylla jong ngi kaba mynta. Namar balei? Kiba bun kiba shu pyrta. Hynrei khlem don jingmyntoi ei ei ruh em. Namar balei? Ban ïarap ïa phi. Hynrei ynda ba ki la poi hangtei ki kylla da kaba ong direct, ki kylla nongtuh na la ki jong ki para ri. Kan ym shongthait, hynrei kan ïeng ban ïa ïaleh, ban ïa ïakhun na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, halor ka hok bad ka jingshisha, na bynta ba ngin im katkum ka jinglaitluid kaba ngi dei ban ïoh.